Perlok ki paradok ki parasnam ki madon na po kabri hanyo trap hanyo skum aling ba kani ka video ka jonga ngakwa ban share happy kandiat kansoj habe day bat kani ka snem thamai tinakaliang ka jonga ngasoban shim kani kabu malai kublai sem thamai basuk bakmen yapi ki parlok ki prajor prashnong ki prathau ki bhaying basem ki badon na po kabri hanyo trap hanyo skum ti menta ngilayo usnem watmai usnem arjar arpuar bat ngilayo ban kliap no yauni usnem ubarim usnem arjar arpuai sigi bom jukut teke ai bang kwa ban walam hakmat jongpi leng bagani video jonga kum kajing ai mensim kum kajing kersan lang yangi kum ki paradok ki prasnam panakaliang kajonga leng ba kani ka video ngashim ya kani kalat pan ai kublai sem thamai basuk bakmen ya phi kabri uhnya trap uhnya skum hoj habangiyat lenti yunus nam thamai nginum tip kai ka banjia kai ka banlong kai bangini kendu kai bangini syam hakajing im kejungi henrai tang kawe kabangi dai banbu hakmat yalade kum ki kun ki jong ublai bangi dai banbu hakmat kajinget kejungi bat kajing syania ha ublai tena kata kadau lembang ni kerwo ngapha api ki parlok ki pardok ki prasnam anak kaliang ga jonga kitbok kuryang yapi lengba uni usnem ubat mai phin bha nadu ka kamai ka kaji ka kot ka khia ka tre ka ta bat khabar ki benta ki bangi pendap bat ki bangi de banyat lengba uni usnem ar hajar arpuar temetang don hangne bat i madu kenpam lendar imyong ibdai wei perlok ba i nakasnong kajongi nani napo nongna hapo thangrai ti ngakwa ba in share sikintin akuntin menta ayu idon banong habede ba uni usnem batmai ai kublai snem thamai yapi baro ki balak bani usnyo lengba kani kajing kren ha kani kapor ai kajing kitbok kiruyang bat kermen ba uni usnem batmai arajar arpuar unlong usnem wala ban pelat yangi na kijing pang jing sitom bat unlong usnem ubadap kerhai ha kiliang baro ha ka kamai ka kaji bat ha ki banta baro ha ka ba la ban im ha ka sla jong kani ka khendeu to khublis bun ya kajing kren dengkot na i madu kenpam imyong ibdai wei perlok ba i jonga i baju ya kendu habalej habawan habayat habayeng hangni badai ti nakaliang ga jongaru ngasuban sim kani kajing ai kublai kelum snem thamai basuk bakmen yapi baro ikun kabri hunyo trap nganget baleng ba uni snem batmai kumbang liyo usnem batmai ai ba kijingmut jing berkat ki jongiru kinong ki batmai bat nginget baka jingkot ka jingkhia kadai kawe ka bahakmat ka bangi khmit lenti baleng ba uni usnem batmai kinomon jiashu ki ki jingjia ki balajia ha kini ki asnem ki baladep pladangi supen kan mau ausnem arja arpo bar arpuai gidon kini ki lockdown jingi khmit lenti baleng ba uni usnem batmai kinom don shu kino ki jingjia ki bajia po kabri uhan yutrap nyuskum henrei ni apkermen ya kejingha nang ni sakmat kublai sibun ya pi ki parlok ki paradok ki prastam so bahasa Arab ban share ban subscribe ban like ya kani ka video channel ka jonga ka bakateng triple J lengkoi kublai sibun kublai si hajar ngo ublen ka kuya pi baro kublai sibun